Kashnong ken men sau sinten kabadon hagathan mau sinram kapau nambha hagasap kathan shang kathan kho kathan kriya bat kiwe pat kijajing than kti Kashnong ken men sau sinten kachangai kumbak 8 kilometer e na kashnong mau sinram bat kumbah nyo po 8 kilometer e na shillong hakabah kahap ban shuhiar arsot hakasurak dobilat kabakhem ban poish kini kashnong bat hab ban yai pat khindiat ban ka me kajingkam namar bakasurak kali kampat poi hadu hashnong Kat kum ka khana sumari arhajar khatwei ka shnong ken man saw ka don kumba shi jar sa phoi ngot kinong shong shnong bat kumba ars pa duna kitnumi kani ka shnong ka don hasharing lum bat ka don hasanda akawa ka pa pensok ya ka sum ka sat igibrio ki bishong ha kani ka shnong Gibrio ha kani ka shnong ki em ha garap karyang Henry ka ba khampau nam tam ha kani ka shnong ka bala khreng keleng ya kani ka shnong ka de ka jingtbet ha ka than kiti Kitiar basna bat than kti ki long kum ki kriya ki shang ki knup ki kho ki mula bat ki we de ki jajing than kti Kani ka shnong gala pawru hadu hari India ha ka kam than kriya than shang bat bantep khambha la yo ban yakren bat ikong shruda kenter ibde iwe ba paw bha kani ka kam bat ila yo ru ka khusnam na ka sort ka Ikong shruda ilanang bha banthan kriya na du ba idang khatlai ni khat saus na me ilanang bha banthan na jing hi kai ime bat ipa jong i bat ila pateng nge kne ka kam hadu menta ila yathu ba ila sedang ningkong banthan ni ka kho ka trap bat ka knop henry kham hadien haba ila kham tbet bha ila yo lat ban yo jing hi kai na ki bor sarkar banthan sai ki wei pat ki jing than ban bu itnat hayeng bat ha ki wei ki jing dan kam Kajing shna yeng jo gibreo hakini kishnong kishnai ki yeng hakiriat ki sharing kumbalong hakajala Sikkim ni Himachal Pradesh kaniru kan long ka wei ka ban krengi kinong wan jong kai na lor ki wa ki bakhot bat ki wei gi jing itanat jong ka mariang Ngi kan ya karukom than kriya than shang ngila sedang na du dang kena namarba kikemi kikpajong ngina du menshwa kila pen betha pen hikai ban than kriya than shang te nga lele na ada na du ba dang don khat lai khat sau senem karta ngala sedang ban chna kriya chna shang nang pen krut sit ikong nang pen sedang ikong nang ta ngasa shu than ngale emta ngi shat than ki kenja lam sit manta kaba kong san tam te ka kho ka knup ka trap kan ki ba sedang ime ipa menshwa te long kata hadu mentar kadang sa anda hadin nang tu te misayo training ka ladon arteli menshwa hunde ka sentar tang ba long menta te ka lakut no ta ka sentar te nga ha kata kapor ngala don tharai khat sau ne khat sam sunem sayo kata ka sentar ne arteli yo ha te hanong neng ka we hang ne ha dong rum ka we hanong rum hikai kong brol kenter ha dong neng hikai kong meril peda kasi tengah ngadang kena dang khat sau khat sam sunem padeng sayo ka jing hikai kini ki kumki kenja khiu badon jing tam nang ta ki penstan nang ta ki pela peris ki kenja tipin ki flower pot ki kunta kan kunta ter tenda hadin nang ta ki yo i ki kenja ki department ki wan ki yo i ong te ki le jalan keleng nang ta ki training ru ngila yo sibun jani haken men sau menta tingila ala bannya sana ki shopping bag nang ta ki laundry basket nang ta ki fruit basket nang ta ki lamsit lele ki bunjat ki bajerong udon ki bahe ki barit ki don tiban ong ki sang bu ruti udon ki sang bu so ki don ki tre ki ani ki bunjat te ngi yakini ki tiar subu lada ngi saj le ra ha shalom hang tu ha pd saj le ra bat nga tengah saj le ai hang tu ha po mhsdc ha shalom hi bat lada ki khot
ki kerja exhibition kumtu tengi ngangala asyat let keleng ban ong ya kata kajing yo tem nang batai re ka syong haki jak tiar lada shna kim ki kerja ki bakham selem bakham benia telong ka kham simpor lada shna ki kham kloi te yo arlai teli sisngi henrei ki ba kham pher te ki kham selem kalong kumta nang batai re kalong kat kum katiar kane ka kam than kriya than sang jongi hang ne po snong baro than senten jongi baro kane ka we ka than senten jongi ni ya im na kane ka bangi than kriya than sang kayo jimen toy sibun wat lada kum mental le usen sar utat dor te ladam la bam lada khlem yat kane ka kho ka kriya ka sang ong ngila ayap tangan namar bela rungi mianang banyalek bela hawe ngi suya bela bet hang ne ha snong te ndatat usen sar kumne lite mdon nong khot berla te lada ngim nang banya than kriya than sang kumne ong te ngila ayap ja em kan rei haba lada ngim mladi uta usen sal ruang ngila ayo anakane ka kriya ka kho ka kunup ka terap kan ngia im nakata ngi hang ne hapo snong ong ngim yanang re ban lek bela habar ngi suya don bet hang ne ha snong suya trei bet dakane ka than kriya than sang kan ngia le kumta ayat ndaya nujor ka kunup dia ka satri te subu lada ngi le yeu le jahat ngin ra da ka kunup ong mla ban penrit te ka jenjar yang iban le ra henrei ka satri pat da pen he ru kalong da pen rit ru kalong te na kata kadau kan saya long mentagi berwiawat ya kajing suk tang balik lum kan ya pendon kam da ka kenut namar badala mit sasuan ra ru kalong ta na lor kan ga ba than kira than chang te ba kham kong san hang national jangi usen sar ula terpat bat usok merit klau tang kita ya don ki sok ki pai ru men shwa ani la but nam ka usok senteng mental ayap lut barok khon don chu menta tang ban bam ru ngihap chu thiet